biam biam lele. Tak problema. Uway uriw rang ba ulalap din ya kaway ka met yap jong ka kintay beriw ka bamla ban itho bat ka balas dang ban puon kat ba udang wana klaw bat pentip syaki borshnong kila pentip wood syaki pulit kanong po Ribhoy district ya kate ka met yap jong kate ka kintay beriw lalap din ha ka jan miet jong ka kat nyotrik kalalingkan ha kaway ka jaka bolong klaw ha ki benta jong ka dong lum shop ha ka bahap ha ka shnong nong po Maria yu ajing tim ki pulit kila hair mar syaka te jaka ban pelong ka jing to oken bat hadien katuk ani por kila 1 sa kinhun na katnat forensic ban pelong ya ka jing to oken hadien balapen kit no ya ka men syapo civil hospital nongpo hadien la yu ajing tim baka te kin thei ka de na ka weipat ka shnong ba marjan bat hadien ki bahyeng hasem kila itho ya ka men lingba ki jing deng gi jongka Layu jing tip ru baka ni ka beriw kala pet na layeng bat kam kwa asyu ban let pai wat hadien bagi bahyeng hasem jongka kila persyang ban khot yaka bat layu jing tip ru baka ni ka beriw ka bajumlien ban dikian na kaliang ki bahyeng hasem kim dan satya ka no kunu jing tharai snew halor ka te jingja Henry ki pulit kin haban pendep yaka postmortem khnang ban lapat iki jing shisha baro Nani ko aja. Tu. Sini. Aku nak kejana. Kejana.